MeghalayaPost.news. Da ka jingangnud palat ban ïoh noh ïa u surok Nongpoh Umden Sonapur, kaba dei kawei na ki mat ba la ïakhun da bun bun tylli ki snem, ha kane ka sngi na ka liang ki katto katne ngut ki riew paidbah bad ki nongïalam shnong kiba ju pyndonkam ïa u surok NUS, ki la pynpaw ïa ka jingkmen hadien ba ka kam ban pyntrei ïa utei u surok ka la sdang bad ka la ïaid shait shait. Kum ban shu pynkynmaw ïa ka jingsdang ban pyntrei ïa utei u surok Nongpoh Umden, uba don ïa ka jingjrong 20 kilometer, la dep ban wan ban buh mawnongrim da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, ha ka 10 tarik Nohprah 2024, ha kaba la pynmang 49.53 klur ban shna ïa utei u surok intermediate lane, ha ka jingniar kaba long 5.5 meter, bad ïa ka jingsdang ban pyntrei ïa une u surok la sakhi ïa ki kam ki la sdang ban ïaid shait shait. Haba ïoh ban ïakren bad katto katne ngut ki riew paidbah bad ki nongïalam shnong, ki la pynpaw shisha ïa ka jingkmen ba kane ka jingangnud jong u paidbah kaba la slem mynta ka la sdang ban urlong noh. Ki la ai khublei ïa ka sorkar jylla lem ïa u Bah Prestone Tynsong, kiba la sngap ïa ka jingud bad ki jingjynjar u paidbah, bad ki la pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh bad jingkhublei ïa u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh bad MDC Nongpoh, kiba la don kti naduh ba sdang ban ïakhun tyngeh haduh ban da pynïoh ïa une u surok. Shnong jong ka thaiñ Umden la pynpaw ka jingkhublei ïa ka sorkar Meghalaya kaba la sngew la sngap hadien katto katne snem ki jingïakhih halor jong une u surok NUS, ba ka la sngew la sngap bad ka la sdang ban pyntrei ruh ïa une u surok. Na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ngi pynpaw ka jingkhublei kyrpang ruh khamtam ïa u MLA bad MDC, ba dei ki nongmihkhmat jong ngi ba la shim khia na ka bynta kane ka mat ka jura ba kine ki paidbah ki nongshong shnong ki shem jingeh. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan shim khia ban pyndep ïa une u surok khnang ba kan wanrah ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ, ha kaba ha ka leit ka wan, khamtam ïa ki nongpang, haba bun ki snem ngi la mad bun ki jingeh ba ïadei bad une u surok. Ngi sngew ban ai khublei ruh khamtam ïa ki seng bapher bapher ruh ba shim khia ban leit kut leit nam halor kane ka bynta. Ngi kyrmen skhem ba ka sorkar kan pyndep kumba ma ka ka la kular. Na ka liang jong ngi ka Synjuk ki Rangbah Shnong Raid Nongtluh, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka sorkar Meghalaya halor ka jinglah ka jong ka ban pynurlong noh ïa ka jingangnud bad ka jingkwah jong ki paidbah jong kane ka dong bad ka thaiñ. Ngi pynpaw khamtam kyrpang eh ïa u Deputy Chief Minister, Sir Prestone Tynsong, ha ka por ba u wan plie ïa une u buh ïa u mawnongrim, bad hadien katto katne bnai ki la lah ban pyntrei noh ïa kane ka surok. Te na ka liang jong ngi ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw halor jong kane, bad kum ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ, ngin ïa shah shitom shipor na ka bynta ka por ba kin ïatrei, kata ka la dei ka lyiur, kin don ki jingwit, kin don ki jingthut, ka leit ka wan. Hynrei la katta ruh to ngin ïa shah shitom na ka bynta jong kane ka jingpynbha ïa une u surok. Na ka liang jong ngi kum Synjuk ngi ai khublei ïa ka sorkar, kumjuh ruh pynpaw ka jingsngewnguh, ka jingai khublei ïa ka jingshim khia jong u local MLA, kumjuh ruh ka MDC ka jong ngi, na ka bynta ban pynurlong, ban pynthikna ïa kane ka surok ba kan long ka surok kaba bha, kaban suk paidbah nongshong shnong shong thaw jong kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Na ka liang jong nga, uwei u rangbah na ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi, hynrei ngi la ïa bud dien katne katto snem, ha ki snem kiba la dep, na ka bynta ka jingangnud jong ngi paidbah la poi ka jingïakhih kaba pynne kumto. Hynrei na ka liang jong ngi, ki rangbah, uwei na u rangbah jong ka dong bad ka thaiñ jong ngi, hynrei ngi la ïaleh ban pynïoh ïa uta u surok, ngi la wad ki lad ki lynti, hynrei mynta ngi la ïoh. Hynrei khublei shibun, ngi ai ka jingkhublei kyrpang na ka sorkar MDA 2, ryngkat bad ka officer kiba jong ka PWD Urut, kiba la lah ban pynurlong ka jingangnud jong ngi ki paidbah. Khamtam lei u MLA jong ngi bad ki MDC jong ngi kiba la ban ïaleh shakhmat shakhmat ban trei shitom ban pynïoh ïa kane ka jingangnud jong ngi paidbah. Te khyndiat na ka liang jong ki paidbah shnong, hynrei ka don ka jingeh haba ha por ba ngi wad ruh ngi don ka jingeh ba dei ban ïoh, hynrei ynda la ïoh bun ka jingeh, namar ka pyrthei ka por ka ïong kaba slap. Khamtam ki paidbah nongshong shnong ki dei ban ïa shah ban ïa burom ma iwei ïa iwei, khamtam lei na ka bynta kitu ban ïa kali. Hynrei ki dei ban ïa shah jingïa shitom namar ka dei ka por ba slap ba kti. Hynrei na ka liang ki paidbah to ïa shah ban ïa katne katto por shuwa ba ngin ïoh uta u surok ba bit ba biang. Te na ka liang jong nga ruh nga lah khlem da lah ban paw ïa ka khublei ïa phi sa shisien tang ine i kyntien nga ïa. NUS kaba ïaid lang ba na Nongpoh shaduh sha Sonapur. Te ngi sngewkmen shibun eh na ka liang kum ki nongshong shnong ha kane ka por namar ba ka sorkar kumba ka la kular, kumta ka la pyndep ïa la ka jong ka jingkular namar ba ngi i ba ki la kane ka jingtrei jong kane ka NUS ka la sdang shait shait. Te ngi ngeit skhem ba kan ym kut tang kumne hynrei ngi ngeit ba kan pyndep hok ïa kane katkum ka jingpynmang jong kane ka skim kaba dei ban pyntrei na ka bynta une u surok. Bad hangne na ka liang kum ki nongshong shnong na katei na pdeng ka thaiñ Marmain ngi kwah ba kane ka surok kan ym kut tang 20 kilometer hynrei ngi kwah ba kane ka intermediate line kan kut haduh ha Marmain. Hooid ngi sngewthuh ba ka jingpynmang jong ka na ka skim PMGSY ka don haduh sha Byrnihat, ngi sngewthuh shai kane. Hynrei ngi kwah ba na ka thaiñ ka jong ngi shatei sha Marmain ruh ba kane ka intermediate line la kumno kumno ngi kwah ba kan poi haduh hangtei. Ngi sngewthuh hooid ha kine ki por lyiur ki nongleit nongwan kiba pyndonkam na ka bynta kane ka surok ngi sngewthuh ba ngin jynjar shipor. Hynrei ka jingkyrpad bad ka jingkyntu na ka liang jong nga kum shimet ruh ba ngin ïai shah shitom ha kum kane ka por, hynrei namar ba ngi kwah na ka bynta ka jingbha jong une u surok. Nga ngeit skhem balang ba jong phi ba ka pyrthei kan tip bad kan ïohi bad ngeit skhem ruh ba ka sorkar ruh ba kan shim khia ka shisha haduh ba kan da pyndep hok ïa kane katkum ka jingpynmang jong phi. Bad ka jingkhublei kaba ha khmat duh ka long nga sngew ban ai khublei ïa i Deputy Chief Minister, iba dei Minister jong ka PWD and Road, iba la shim khia bad iba don shisha kata ka jingthmu bad ka jingthmu kaba bha na ka bynta ki paid nongshong shnong na ka bynta kane ka thaiñ bad ka dong ka jong ngi. Haba ïoh ban ïakren pat bad u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la ai khublei kyrpang ïa ka sorkar jylla kaba la sngap ïa kane ka jingud jingnam jong ki paidbah kaba long ruh kawei na ki mat ba la dawa mynta la bun bun snem. Nga dap da jingsngewkmen kaba khraw. Kane ka dei ka agenda lane ka subject kaba la slem kaba naduh snem 2022 na ka liang jong nga ruh nga sdang ban ïakhun ban phah ïa ki proposal na ka bynta ban ïoh ban pynheh ïa u surok ban ïoh ïa kane ka jingheh jong ka pynkiang ka dei ka intermediate lane ka mut ba ka jingheh ka long 5.5 meter ïa une u surok ba 20 kilometer nangne sha Umden. Ka dei 5.5 meter ka pynkiang bad na Umden shaduh shapoh Sonapur bad mih sha Byrnihat. Katu ka dei kumba 38.6 spah. La kumno kumba 10 kilometer na katu kan dei intermediate lane bad kaba sah kan dei ka single lane. Lyngba jong ka PMGSY katu ka wad kaba ar. Te na ka liang jong nga nga pynpaw ka jingsngew hi kane ka dei ka mat kaba ki paidbah ki la khmih lynti bad ba mynta ba ka la urlong. Pynpaw jingsngew ïa ka sorkar kiba la sngap ïa ka jingud ka jingnam jong ngi kum ki nongmihkhmat bad ba kaba kongsan mynta ka long haba ka jingangnud ka la urlong ki paidbah ki dei ban ai ka jingtreilang. Ngi sngewthuh haba pyntrei ïa ka lynti kin don hi ki jingwit ki jingwar ha ka leit ka wan ka la ym dei long ba haba rang ka don pum pum haba slap ka dei ka jingktieh. Te katba nang pyntrei ka kam ka jingkyrpad jong nga ïa ki paidbah ruh ka long ba kin ïaishah bad kumjuh ruh ba kin ai ka jingtreilang. Namar ki don ki jaka jaka kiba u surok u rit bha donkam ban pynheh ïa ka surok. Te ka jingkyntu ka jong nga naduh ki nongïalam raid, ki nongïalam shnong bad ki riew shimet kiba don ki jaka u lah ban dei u diengkwai, u lah ban dei u soh, u lah ban dei uno uno u jingthung. Lane ki don i ïing temporary ba ngi shna ïa kumno kumtai. Haba ki briew jong ka PWD roads kin wan namar ban ai ka line, ngin sngewbha ban ai ka jingtreilang na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka pynkiang ka jong u surok kaba heh, kaba itynnad, kaba wandur. Phi haba ka surok ka biang ka dei na ka bynta jong ka lawei ka jong ki khun ki ksiew ki jong phi ki jong ngi, jong ki paidbah jong kane ka dong bad ka thaiñ kiba pyndonkam ïa une u surok. Te nga sngew ban shim ruh ïa kane ka, lyngba kane ka jingkylli ka jong phi, nga sngew ban shim ïa kane ka kabu nalor ba ngi sngewnguh ïa ka sorkar ba la sdang ïa ka surok. Ka dei ruh ha kajuh ka por ban appeal, ban kyrpad da kaba sngewrit ïa ki paidbah ban ai ka jingtreilang. Kumjuh ka jingai ka jaka ha kajuh ka por ha ka leit ka wan kan don ka jingjynjar lah ban dei ka por slap. Kin ïaishah bad ruh ngi kyrpad naduh ki kali kamai, ki lah ban dei ki taxi, ki lah ban dei ki kali kit mar, ki lah ban dei ki kali kit siej, ki lah ban dei ki kali kit maw, kit shyiap, mynta ter ter. Ba ngin ïa ailad, ba ngim dei ban mo kyntien don kyntien ong ngin ym ïa rak rak than, dei ngin ïa shah, ngin ïa ap ïa u lain ban pynbeit ka leit ka wan kumta ter ter. Te kata ka dei ka jingkyrpad jong nga ïa ki paidbah, bad da kajuh ka por ka jingsngewnguh ba kane ka kam ka la sdang bad ba kum u MLA jong ka thaiñ uba la don ka bynta naduh ba sdang ban ïakhun bad haduh ban pynsanction ïa kane ka surok ruh. Nga sngew ba kane ka dei ka por kaba ngi hap ban pynthikna ba kine ki kam ki dei ban dep kloi. Te nga la ïakren bad u contractor uba pyntrei ïa kane ka kam bad ba nga la ong uba la kumno kumno dei ban pyndep hapoh shisnem. Te na ka liang jong u ruh u la kular ban pyndep hapoh shisnem ïa kane ka kam. Bad ba ngi i ruh ba ka kam ka ïaid stet bad ngi so far haduh mynta ngi long satisfied, ngi long very satisfactory ïa ka jingïaid jong ka kam bad ngi skhem katkum ka jingïakren within 1 year ngi lah ban pyndep ïa kane ka surok. Haba kylli pat halor ka jingkwah nam kwah burom ha kaba ïadei bad ka jingurlong utei u surok Nongpoh Umden Sonapur, kaei na ka liang u Bah Mayralborn kum u MLA u don ban pynsngew bad ïano yn ai nam. Na ka liang une u MLA u la ong ba kum u nongmihkhmat ba la jied da ki paidbah u kwah ba u surok NUS uba la sniew u dei ban ïong hapoh shisnem bad um kwah satia ïa ka nam bad ïa ka jingïaroh bad ai kiba kwah kin ïoh ïa ka nam, hynrei u paidbah uba stad bad ki la ïohi ïa ka jingïaid lynti jong u ki kham tip kham bha. Khublei shibun ïa kata ka jingkylli ka jong phi kaba ïadei shaphang ka jingpyrshang jong no jong no ban shim ïa ka credit lane ban ïoh ïa ka jingïaroh. Nga shu kwah ban kren kane kawei. Phi, ka kamram jong nga u MLA ba ki paidbah ki la jied ka long ba ka kam ka dei ban long. Ka surok Nongpoh Umden Sonapur kaba la sniew kaba dei ban pynbha ka dei ban ïong hapoh shisnem, ka dei shisnem shiteng mynta ter ter. Ka jingïoh credit, ka jingbym ïoh credit kata ka shong ha paidbah. Kam dei ka kamram jong nga ba ngan leit kam roh sha ka pyrthei ba nga leh ba nga, nga leh ba nga, ngam kwah ïa kata. Lada ngam ïoh credit ruh kam lei lei tang ba surok ka dei ban dep. Kata ka dei ka jingangnud jong nga kum nongmihkhmat. Dei kaba ïaleh ban shim kabu ki don shibun. Ïa kata te ngi ba la jwat snieh te ngim sngew ei shuh ïa kata. Namar ba ym dei tang ïa kane ka kam. Ïa kiba bun ki kam ngi la pyrshang ban trei. Naduh ba sdang ngi la don, ngi la pyrshang ban trei, la pyndep. Bad ngi ju lap hi barabor. Ha ka por ba dang trei shitom ki dei da kiwei. Da la dei ha ka sngi kaba yn ot ribbon, ki ban shong ha stage ki dei da kiwei pat, ki ban shim ïa ka credit. Kane ka dei ka jinglong kaba long natural ha ka jinglong jong ngi ki briew. Te ngan ym sngewpher na ka liang jong nga ïa ka jingpyrshang jong no jong no. Ki ban pyrshang ban shim ïa ka credit lane ïa ka, kiba kwah ïa jingïaroh ba leh ma ki ai ka nam ka burom sha ki, ym lei lei. Na ka liang Bah Mayral MLA un ym sngew ei ei ruh em ïa kata. Ïa kita kiba kwah ka nam ka ïaroh kaba ki kwah to ai ïa ki, ym lei lei. Hynrei u paidbah u dei uba stad. Tip ki paidbah, ki long kmie, ki long kpa, ki khun samla, kiba la ju ïohi ïa ka jingpyrshang jong nga ban trei naduh ba sdang, ki tip kham bha ha ka mynsiem ka jong ki ban ai ka jingïaroh ïano, ban ai ka credit ïano. Ïa kiba ïakren ha YouTube, kiba kren social media, kiba kren ha dukan, ai ki mat kren katba ki mon. Te na ka liang jong nga halor kane ka jingkylli ka jong phi shaphang kata, ngan ym don jingsngew ei ei ruh em ïa kita kiba kwah credit. Dei ma nga hi ba nyngkong ban ai credit ïa ki lada ki kwah credit kata kata. Te hynrei ha kaba kut hi, kaba kongsan ka long ba kumba ka completion period kaba ngi la ïakut u surok dei ban dep. Ki paidbah ki dei ban suk ka leit ka wan, ki nongpang ki dei ban suk ka leit ka wan, ki nongkhaïi kiba ka ïew ka hat ka leit dur, ki jingdie, ki mar rep mar riang ki dei ban suk. Kata ka dei ka target ka jong nga. Ka jingïoh nam, ki ai nam, kim ai nam ïa nga ruh kam lei lei, hynrei U Blei na jrong u tip. Bad ki paidbah kiba stad kiba bun, kiba don ka rukom pyrkhat kaba janai, ki sngewthuh ïa kaei kaban leh ïa kaba donkam. MeghalayaPost.news.